Pi nado menengkong ngaradon kata kejing UI badai tang ni ka parti ka baseng ka basdang namigala bad ngaliu idu pa bagani ka parti ka salong ka we ni ki parti iban kiu shapkhang khamta ma ka jela migala bad hak pangshati lami jogar India bad ka pelong yang aban jiet yang ni ka parti ka long hadin mangala page binia ya ki jingthu jogar parti ki objective jogar parti ki ideology jogar parti kalong baban ya dak pang ya ka jinglong rit pai chung ki jaj benriu ki badon kham tam e phang sete lam ingi jung dari India bat ki badon apa gri India ka jungi ni badon kam ka wei pat ka parti na megla ka baklan bo ka bala ban kren ye suka India ka bala ban perskau suka India ban yo ya ka jingi da ka pakang kumbang yo ba sikata kata ga dika paka penlong ya ka bagan ji di ka parti pi wat laus nem aja khat pra kam padon ka parti organization anong stain henry nga ui ba tang nakadaw ku candidate nakadaw ki ideology ki jingtmu jongka parti ka penlong ya ki pajba ban shania a ka jing yalam jong ki parti kung lebih berkat bagi pajba kin haban ji pi yang ada senti pamta kena du ya kata tengah school scam ba wat ausnem aja katra ha ipoi balangkot ngi klem la ban poi ha ka wei pa ka wei ka snong ngi klem la ban poi ha ka wei pa ka wei ka dong mentang ira tekam sansnem bar ki pajba gilu I ya ki jing trekam jonga ko memli bat jonga soka NPP pa ka jela megila pagi egi ba jujia ki jia ki wanlong lani ken ka roi ka par development ki national highway labanong ka wei ka ban yat na nong stoin sha rambrai sha kauti ka wei ka ban yat na nong stoin sha nongluai sha wakaji ka ban pniasno bat ka Bangladesh ka wei pat ka ban yat na nong stoin sha mai par ki wei pat ki surak haman ki dong ki skim ki baphe ngila pasang ban penpoi syakisnong syaki nongsong snong jong kanong stoin assembly kursi ga jingi ba nama hadu menengkong ba ngasai ong ita ka kantin ba ka kam kan kham jam ban ya ka ktin ta kamut ki kam jungi mta gila pani ka syong hopai ba ban pakat hagi dik sigi sama isibun gi jingi thwa persa nga nama bang adai sitting amle hanai ngong yepi habang i trekam sibun gi jingkren om babaro gi kren ngathai la ban long 0.1% ki bakren hanai bubun balang UUI ya kajing trekam jong aku memeli UUI kajing trekam jo ka suka NPP pangajala UUI ya kajing la jo ki noilam ki nokitkam jo ka parti NPP apa ka nostre assembly kursi ban penia dei bagi paiba sengap yo paiba bat ka principal jo ka NPP apa ka jela ka jungi ba ngidon kam ban penyajan ban penjan ya ka sisa ka kada syaki paiba tegi sansnem gila ya parti kam gila peni bar ila pekhe ru ya ka report ka kabangim kwa ban buri ai ru em ya ka ai ka ba ngiyo na ka development na ka soka pari ka ai ka banga ku memeli ngale aku ngam kwa ban buri kata namanga syet ong ba upai ba u de ban tip ya jing trekam jungi ki sansnam kata ga dei ka ba na kermen scam ba araja katra ha ipo ban kot kartu ni poi se ka thong ka bo bule ya lamingi ni poi ba ka ki agenda ki mat ke bakong san ba kat kum ga jing chung jing ke ni election ki mat ba kong san galong ba ka ba nokong bangin don ki an biang ki bania dai ya ki jinglong ka pang jungi ban pen bit pen biang ya ki pampat la ban pen biang ki ni kisni kamut ban wanra ki papa legislation la dari ban le da state government la dari ban le ka council ka ban ai ki jingi da ka pang ya ka judge ben riu khasi bar garu jung ka jela ka jungi ban ka ba ni kwa baga nong stoin ngin haban phai saka weipat ka banta ban ai kam ai jam gi ba kalong ba ka ji kamut ka tourism sector ka bamut ki jing le ngok kai perthai bangidon ko gi jaka ka ba ka perthai ka tep ka jelami gila ka tep kari India ka tep ka bang tep ka nong khrum island katai kathan kamut na ka du ka song sang riang delingim nong khrum gi dings iang ki sok paru gi lause pau katai kathan kamut ba ka dei ka weini gi jaka ka ba itanatam bo gi jelami gila mat mata naga liang jongi ka soka NPP naga liang jonga kum nong mekmat ngila ai ka proposal ban develop ban pet internet ya katai katai ka ba khnang bagi pajba na syaba kinwan ban jonga kai patkan long ka lat ai kam ai jam ka mai keji diki pajba jonga tan ka dong jingi ngai nuk sai pi ka sora ka persen na ki pajba nong song snong jong ka sora kide gi breu gi ba imja na ka tourism sector te hangapat nga perkat ba
Jaga ai pat kawai perkalat pagi pajba kin yok kami jam. Kai pat ki pajba kin yok kan lat kamai gaji. Kawai ka tourism sector ka bangi haban lai. Ka balai. Ka jingroi ha pokiliang development. Lani ken ha ka rep keriang. Lani ken ha ka pulai ka putih. Lani ken ha ki lenti ki sengking ki surak. Lani ken ha ki umba mumdi. Baru koi ka jingroi ha pokiliang kalong ba. Ha ki sansnem baladep. Ka thong jonga mana kening ong ba. Lara job election. Kaban kong ban pen poi surok haman kidong. Lara dei ban snat mai lani ban pen bahas yang rong yaki bala don pa. Kata ka di muda. Thong bat ka besau. Kabakum ka soka ka belam, kum ka soka kum ka EPP ka belam ni ka sap ko dalam kita. Bila don pa ka special focus. Kabumut ha ka be de bikin nong. Daga nuk lanti ka bangila ban ai incentive, bala ban ai jingirap. Yakin nong rep pat kinong rijingri. Nama kumbang itip ba hamigila ga jungi 30%. Kamut 30% ki beriu ki im na ka rep karian. Kata ka di thong. Bat ka pakadu do kalong. We don't come ya ki jingi trilang pat pai ba. Ka jingi tu junga kalong ba wat pet yang kum beriu. Laban don kanu ka jing sengau. Laban don kanu ka jing per. Henry ngaong ba pet ki kam. Ba wat ai ba kata ka jingi bisni pihun politics. Genum pechu ya ki kamba ba pangile nang pang ni thai padong. Kamu ki ai bagi jing le ba kin kam krau ban ya ki jing bisni ki jing pihun hagan no kan ya. To hidan ga e ga daw pelong e phiu phimi maran ya sim pinang sanut ka no kan ga ini. Hi haus nam aja kat pra. Haga jing sisang ampoi bakat ban election. Ki babun balang. Ki pajba jong kan assembly konstitusi. Nak anu kadau gi yo i ba ngala bandai wei nak kinong ilam ubala ban pen kelador ke ustai. Tengah lalong emeli sansna. Ya ki egi kam badang sa ngasa nut ngakwa ban pendep. Ban ngakwa ba kan hongstoin konstitusi jungi kan ya ring kado ba ki wei pat ki konstitusi ge badan pokok jela begila. Ni kampalat ban yikiru kata ka di ketong. Bat ngakwa ban i ba ka sono stoin jungi hak wei singi kan kelong kawai nagi sor kemat labanong ismat taun kaba kilat penroy kindon habarok kileng